kynnah Samla juga Mohorpara kiba kynthup ya santli ki Parish kila Ialum lang naduh ka arpuh tarik haduh arpuh khandai tarik Risaw hajar arpulai naga bynta ka youth musical meet seminar hapoh Mohorpara Parish. Ka jingthmu juga ni ka program ka ban I jingpynshai halor ka jingsniew jong drok ka jingkyrni ka mobile phone ban iarap ru ki khun Samla bakin klan ka jinget ban jan shaublei. Palat saus pak Ngut ki khun Samla na santli ki Parish kilawan ban bynta ka program. Kani ka program ka balai sngi kadai kapor baki khun Samla ki yo kalat ban pet benya ya ka jinglong jingman jongki ha kapor baladam. Kidon saungut ki nongkran ha kani ka program ki ba kynthup bi father PJ ibalakran halor ka jinget jong ka balang. Ryan Debbarma ubade sekretari jong ka baijal bari Parish ulakran halor ka jingma jong drok. Simon na baro maidan ula bansushu halor ka jingma jong drok bat kumno ma uru ula lait na ka jingkyrni na drok bat sister arona na Ajmer ila kran shapang ka balang. Hapadeng jong kini ki jingkyrn kila don ru ki jingako paper ka praise and worship bat ka cultural program. Ifada Panachikkal I ila mynta ka mas bakhot ha ka arpu pra tarik bat ila kran ru shapang ka jing IT shaka balang bat ka jing kam bakla ki mobile phone ha ka por ka mynta. Haka arpu khandai tarik I Bishop Lumen ila mynta ya ka mas bakhot bat ila kudru ya ka youth musical meet seminar.